Rồi you try. Anh ngồi play cái này của pan nhiều cái này cái lát mình. Wan si phi cái con cái jong play hàng nó phải đan hay cái này của pan mình tang. Quá mình sam phi cái tiền cái jong try cái này của pan. Kata cái long. Kumno phi sung thu ba phi la yo jing penim. Cái này cái jing kali chỉ cái bon bhag cái beri cái jing kali bhang này cái jing kali. Kumno phi sung thu. Lani kumno ngin sung thu bang la yo jing penim. Ya ke jing pedem ngidon kam bangin sngutu shwa bangin nyap kene ke di jing kai ke tien ke jong trai ngidom dei bangin arta tien na ngin bakla jingmut ye kene bia ka jing pedem ngidon kam bangin sngutu shwa bangin nyap bat kat ba phidang phidon kam man sngutu ba philayo jing pedem nem da pimpat yo jing pedem phidon kam banwat ye ke jing pedem tiga jing kali mentahang ni kalong ba kumnu ngin sngutu bangilayo jing pedem kene ke jing kali jike babon bagi bre ke jing kali ku jong ko pastor ngangam pat sngutu ti bangilayo jing pedem leni ngala sakri utrai la kum turu ngadang sir ba yurisi ngampat yo ye ke bedeng la dang yam lada ka jano ka jing klat ke jing yap yusi bangampat yo ye ke bedeng katang ke jing kali jike babon bagi bre ke jing kali ne ko por chi ko por bat kalong ke basisha ke daga jingkeli ya ke jing penem ngidan kambangin sngutu shwa ba nginyap bat kat binang im kumniro ngidan kambangin sngutu ya ke jing penem uwei po uwei le ke uwei po ko uwei ngidan kamban sngutu ya la ka jong kamban siem de pikala im nem bat la pilati kenanem le ka ja ka jing rong no la ne ka jing klap no pilati kenanem ba piyo ya ke beneng kata ka de ke jingkeli. Ya man, nama rakan kom ke jingi kai ke ketian ke jong utrai. Tinga kwa ban peni fi shwa ke we ke ketian ke jong blain shwa mang sali ban peni kendiat ha ke puar. Ba kumno ban sngutu bangila yo jing penem. Upal wang na ke siti ke baning kong jong upal siginong korin ke nang ke ba khat san khot ba khat khandai wang yi di ke benget ke berdang tai ha anong korin wang ni ke gentien. Wang la datang ha ke ni ke jinglong pilong ki banget bat ki bakermen hau kris pilong ki bakordit tam na ki beri baro ka jingmut ban yo jing pedem pihak ban sngutu ba pihak ban tikna shua ba pila pediang ni em yutrai ki jing bujang pi ningkong ningsap pilon kam ban pediang ni yutrai ha ki jing em bujang pi nang ta plano lut ki pop jang pi pihak ban plano ki pop kat pe badang kenau plalut iki pop nado badang kena badang samla ba pilale kidu ki pop pihak ban pla shi ki beri jong blai om dei balik pla kot kubor om dei balik pla shi se tang ri pla hai ki beri jong blai le yuan iki beri jong blai yakinu ki ba pila ban sania nang ta pla ya gata bat yo jing slok jing duai bat ba pinyo ye jing pla marka ba belong to pinya pla parlok hi bat ka probably kong kumno uno ubatap i kijing palat uneman bah kabut unumio i kijingem tidai na gade gadau ningkong ni habban pediang yu jisu ha kijingem jangi plano i kipop baro yo tu o jisu nang ta yo tu ki bru jongli ken yarap lang ban duai ya kata ka pop ka pidan ha kijingem ka jongfi bat kalawan no ka jingi pen yesuk ne kawan no ka jing pen yesuk mapi badu blei namar haba pidan ke pop pialong nong sun badu blei bat haba pila plano iki pop diang no jisu ke jim jopi pilelong no sikun badu blei kata ke jingalong nong sun tapi kalau why no kat kum naga ketien ke jongo blei naga sitiu pon sigi nong rom ke nong ke besan ni khot ke ba pra ter penyu i hing tu ya ke jingalong nong sun jong fi badu blei don kam ban yesuk pidon kam ya ke jing pen yesuk ya ke jingalong nong sun jong fi bat ukris pihak ban penyesuk pada ukris bat ngidon yung dong penyesuk jangi ujesu kris pide pe syuru ke siti ke baar upol sigi nong korin kalau nong ke besan ke dekot ke bakat pra ke yutu engi hang tu ba la penyesuk no engi ha ukris tidai nagatakan ki kun ke jongo blei bagi sesuatu ya ke jing penem ngihap ban plan ningkong iki pop pediang ujesu ha ke jing em ke jangi but on da pilale ke step ke banding kong pediang jisu ke bar plai ki pop ke step ke balai ke bedi banle kalong ban tikena ba pilayo jing pedem galong im no banle ya komon ke jongu play
พี่ดอนคำบันเอี่ยมเนาะบันเละยากมันก็จังอุเบลบัดบะพิละเอี่ยมเนาะบันเละยากมันก็จังอุเบลโอ้กันนี่ก็ตากันยี่คนจะเบลก็บะเบสให้ก็จิมก็จังพี่ก็งงเนาะยากเตียนก็จังอุเบลเละเนาะยากมันก็จังอุเบลให้ก็จิงเอ็มก็จังพี่บัดบะพิละเละกุมตังน้องพี่กวันก็จิงสุกกวันก็จิงกระแมนให้ก็จิงเอ็มก็จังพี่ก็ได้ก็สเต็ปก็บาลายเอี่ยมเนาะบันเละยากมันก็จังอุเบลนังตางกับความรองอีพีกี่คนจะบลีบันติกนาบะพิลายอจิงปนิมกะลองกะดอนสะกะจิงยติบแลมมันตากะจิงยติบแลมจะพีกะได้บันดอนหากะจิงเอ็มกะจังพีกะจิงยติบแลมพีกันนาวนี่ชื่อเป็นกันนาวพีกันเดียนกะตินจงอุตรายนะคะkitab kebaning kong jong Samuel kalenong keba arpu sau di khot ba sau san hadu kebat keba khat riu ka kran ye u David ha ko tu puar u David udon kata ke jing ya tip lem kene ke jing tip lem ke di bandon onda pila don ye utrai ha ke jing em jong pi ke jing tip lem babha ke di bandon Pikan mau ngadu ku par hai jika bau David un pen pai de ke besniu yu song maru solu be thong yu David hari David trek mal balai ke jing tip lem ka don hau mal balai bau la yo jing pen im bat bantikna ya kani ba pila yo jing pen im ka men siem jong pi ka pla shai ba pila yo jing pen im ka ya thu shai ba pila de ki khun ke jung trai Pedipet naka sitiu Paul sigunong Rom kalanong ka ba kanonong ba pradi kot ka ba katan ri ko ma kamen sim na ba kamen sim jangi kaya plasai bangi de ki kun ki jong blai kadai ke jigi sha na ka ktien ka jong tragi kon ka jong blai ban sung thu ma ye jing peniem ka long ba anda pilali ikini ki step hadian kawan kamen sim jong pi ka plasai ba pila de ki kun jong blai bat ya kim pop jong pi lamap bala site no daga snam ke jong Jesu but shu ka tien ke jong blai ko ong bu Jesu hi wong daga gospel ke jong yaris kala nong ka ba ning kong re khot ka ba khat ar kat iya kitu ki bala pediang yu Jesu hakitul ai bor be kilong ki khon ke jong blai Di dena ka daga daw ki kon ko jong blai bangin snutu ye ka jing pediam ka day back onda pila pediang yu Jesu pi plano ki pop barok khoi onda pila le ki ne ka dong pi pin im no kat kum ka mon ka jing kwa u blai ye ka jing bu pi om de shu kat kum ka mon jong pi ri kat kum ka mon ka jong u blai onda pila im kum ta ka dong pi ka wan ka jing ye tip lem ha ka jing im ka jong pi nang thaมันเสียมก็จงพีกับพลาชายมาพิลาเดกิคนก็จงเบลก็ได้ก็จริงเป็นกันเมาในกันเลี้ยงจงอะไรในกันจูบัมจงอะไรกิบบอนบ้ากิบริก็เป็นจุกลีกุมน้องยิสมุทุบางเวลายอจริงเป็นเดียมกันเมาพายกันได้กันดอนแล้วก็เตียนอยู่ตรายอมได้บาลายับซาเป็นติกนายก็จริงเป็นเดียมke jing penim ke day menta ngihap man snutu menta shua bang ngiap nginon kam man snutu bang ngilayo jing penim ne em bat la de pimpat tikna kla shua ka bamot pedang show try Jesu pla show ki pop jopi om di ban pi pla marwe de baro ola pla hi kita ridon kam ba pinya pla parlok ko maga ktien ga jung try ni ki breu ga jung play kan kom ga jing kai ga ktien de play nang ta em ban ko ngo ono ai ga ktien ga jung try ha ga jing em ga jung pi bat ni ju yo sngo ba ga ju kli ba ga ju ong ro ban ong ba ya ka jing penim en yarap lem ban duai ki we kata ka long ga babakala Anda layap la klat mesti penduai kiwe kata ka jiga jikai ka babakla ka bamdon nong rim kat kom ka ktien ka jong play ka jing penim ka dei marmet utu ubreu kelene ka tu ka breu bat ublei don kam ban snutu shua baniap don kam ban penku shua dina ka dega daw ngi ya lap ka ktien jong play baki breu kin kala bomot kana mele kai ni mar balai ka jing em ka long ka bom tikana men step upu ko musentio rela janmit utlor no ti dina ka dega daw ka ni kon joble yai maham na ko project pon ba pen kre kala ka bomot em ke chim ko pen so bha yu blai su bo blai na mar ba ha ka nu ko por ka jing lek no bi ngim tip ni kata ti ka ne ka de ka ktien ka jong trai ka jing kwa ban pen shai fi ya ka e ka ba pi jukli ban ong kumnong isnutu ya ka jing pedim try jisun kar khui fi ya ka jing shaskor ka jing asngo ktien jong blai khub play shibon blin kar khui pi ngi se sempat ka we part ka video amen